Paralok saya sempat kane ke video bamenta ngan ya ki job notification pynlait ka Center of Learning Knowledge Services ki post jong ki office assistant. Paralok sampai ya kane ke video haduh bandakut ngan batai detail lut kane ka video. Lada pide iba rang thamai kane ke channel sengabha banai ya kane ke video ban share saki Paralok ke jong pi pat kumjuro ban subscribe ya kane ka channel. Ka Center jong ka Learning Knowledge Services Meghalaya ka khot online application ye phi namanta kini ki post jong ki office assistant. Namanta kini ki post jong ki office assistant ki number ki post ki balat ka don tang ka way but ka job location ka deha Shillong. But namanta ka jinsiu ka dei kat kum ka experience ka jong pi kane ka fail. But namanta ki 𝗘𝗺𝗏 ki shim ki bela pendep ya ka graduate na kano ka stream na kano ka recognized university. But kumjuru pide ban don ya ka computer knowledge. But karta ka phila na apply ka dei karta ka bakat pra haduh life arts nem karta. But namanta ka application fees nil omdan. But namanta ka second process ka dei lengba ka interview. Kumno fill up apply namanta ka Center of Learning Knowledge Services Meghalaya Recruitment 𝗘𝗺𝗏𝗧𝗵𝗆 namanta ki post jong ki office assistant. Paralok ada pidon kamon bat ka 𝗘𝗺𝗏𝗫 fill up ban pha ya ka CV ane ka resume ka jong pi sha new email career@colks.org. But uneu email ngalabu description jong kane ka video. Paralok hangni kamdon kelas date lada phimur ban apply yakini ki post apply no kloi. Paralok kane ka video tang kling jimentep balada pidon kano kepat ka ba phim patshai bha sengba ban comment kane ka video Khublei shibun.